India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ki paidbah nongkyrshan jong ka party VPP ki la pynpaw ka jingsngewhun mynta ka sngi hadien ba ki la ap bad angnud ban tip noh ïa u symbol jong ka party VPP ha Nongkrem constituency kaba la pynlong ha Ïew Smit. Ïa u symbol ba ai kyrteng ha u prah la pynlait paidbah da u president ka party, u Bah Ardent Basaiawmoit, ha ka jingdon lang da ki spah ngut ki nongkyrshan ha kane ka sngi. Ha ka jingkren bad ki katto katne ki longkmie kiba wan ha katei ka jingïalang, ki la ong ba ngi da sngewhun ban ïohsngew ba ka party ka la ïoh ïa u symbol ha u prah. Bad ngin peh bad kyntait noh ïa ki jaboh ha kane ka constituency, ki la ong. Ba long kaba sngewtynnat, ba long kaba sngewbiang poi. Kumba ba re shi kumno hei ili nongkyndong shane. Kaba sngewtynnat do. Kano ba piak kha, ïa piak da kha. Pynhiar kba ruh i pynhiar da kba. Ba pynhiar da kba. Ni ki myntoi ba bun phi ba ïoh la kba. Ai, thoi dem ar shu dei wan snang em thoi khnai du la ïing du sngai do. Naduh ne shnong phi? Ah, Mawthoh. Mawthoh. Shi shane? Ïa, tu nat ni ïa pla ïoh pla wan snang du la ïing ong ba sukwa ai to symbol da. La ïoh lu te la suhun em. Da li sa ïing i la li ki song. Kana da thi da snow ba ita symbol Bah Ardent. Shi ithuh tu Bah Ardent ïa symbol kam ithuh. Mynta sngi pla ithuh thoi, la hun thoi. Diam. Diam ta em. Kawan, kawan. Tunan. Ka long swat bha mo. Ka da ba Ardent la ora, da ila tunan, da ora pa jan jan ya. Ka mut phi kine sngi ba la dep ban bna ïa u symbol kum phuh sniew ba ïa ka symbol. Phuh sniew ba symbol Bah Ardent, sana tu Bah Ardent na ai betul Bah Ardent mo mawe. Ha. Symbol phot na ei le sngewsynei ro. Mynta te la ïoh thiah hun. Mynta te la ïoh thiah suk. La ïoh thiah suk. La ïoh symbol. La ïoh symbol, la ïoh thiah suk. Ka mut ka jingphohsniew jong phi, phohsniew ïa symbol aïu? Phohsniew ïa symbol ïa, phohsniew ïa Bah Ardent hai. Phohsniew ïa Bah Ardent. Phohsniew ïa symbol ïa haba ploi kham phoh ai nuksa nok noro. La re rinjul. La re mynta. Phohsniew tang. Hun ba dei na ka ri ka jaitbynriew Lajong. Ba ngi kwah ban jop hi u para doh para snam Lajong. Ba dei uta u nongïalam babha ha ka jingkren ki longkmie. Ka la ai jinghun ïa phi mynta. Phi la ïohi. Ngi kyrmen beit tang ban jop, kyrmen kham shngaiñ ka lei ka wan ka shongsuk shongsaiñ ha kane ka ri Khasi. Phi sah sha? Sah shane Smit. Oh, shane Smit eh. Baroh shi katta phi la kwah ne ban pyrta ne ka symbol jong Bah Ardent? Da la ïoh te kwah bha ke. Mynta da la pyrta. Ka long kumno ka biang bha ka rukom pyrta ïa ka symbol? Su dap bam, su dap dih, su shngaiñ, su riewspah, su biang bha kin da ïoh symbol la kwah te. Ba dei ba sumar ïa haduh dingrit haduh mynta. Batai khyndiat. Ka jingmut jong une u prah, phi lah batai khyndiat. Phi ba shait peh khaw tharai hi. Oh. U khaw te u long prah, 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 prah. Kumno hoi. Prah ba ïa u stait ba ngin kyntait, ïa u symboh ba ngin ïa bam, ban tei ki ban khih krat khih tang. Ïa Bah Ardent ruh i ai kum kata ka lad ïa u basniew ngin ïa bret, ïa u symboh ngin ïa shim, ba ngin ïoh ban rah ïa ka thong ka jingjop na ka ri Khasi jong ngi. Ba ngin lait na kaei ka jingma jong kine ki jingeh ha kane ka ri Khasi. Khublei shibun. Ta. Ta. Don bok ma. Don bok.